Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Katumi khubor balai ulum kawai ka liengsuiñ shipai ka bakit ya palat shispa ngut ki shipai kala hap no Maria hair lani take off ha Colombia men shisni badro kani kala jia bala pentiknaro daki bor soka kani ka jingjia kala jia ha Porto Louisiamo ka sor ka badan hajan Peru badro ka liengsuiñ ka dai ka kyrteng Lockheed Martin built Hercules C-130 aircraft ka jingtip ka balayo ka laong bahapo jongka ladon kumba shispa shphongut ki shipai hakapor bahap kani ka liengsuiñ u defense minister jongka Colombia u Pedro Sanchez ulong baki military unit kila poiru hakajaka bajia badru 4 tip kanungut balayam laong ru baka jingtokit hakabayadai barkani ka jingja kadang lech chakamat